Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union Laikando yo Superintendent of Police ka East Khasi Hills District Ubavi Vex AM IPS manpan jing pensyai ha ka baide ba jing slam ban kem bat ban penchitom yo unos chinrang ba jong kti khana ba khatsan snem ka kapta Hanegrams Hospital Shillong habai kran chikin ang thok khobor u General Secretary ka KSU Usamla Ruben Najir ulayathu ba ya kate ka jingja ki bahayeng jong kalanot kila ujor FIR hamau diang police outpost ha ka sautri ubanai naitung Henry ketanat pulit kam syam na le AA bat penpau badai tat hadu baka KSU Shillong mingi circle kala lit bani kendu yo medical superintendent Hanegrams Hospital kinsawan ki pulit hak baidai baka tega jingja kum kini ki jingja Hanegrams kam deshu kebarangja dang thamai Henry ka juja hakipor baladep badai na kata kada ka KSU ru kathung kam ba prapau pesan na kabenta ki nos kanthe bad ar phau pesan na kabenta ki nos chinrang ulong ha kabaide ba kajing mi ki ba kershan bat ki ba persha ban kem ya uti unos chinrang bana ka jela Rajasthan ka KSU kladawa bare ban pengat kendon anyaki kumjo ban weng mardor uti unos chinrang naga kam Hanegrams Usamla Ruben Blayet ho bana kaliang SP ula kular ban penkloi kajing tokin bat ban kem ya uti unos chinrang bat ban pengat ya ki ba persha ban kem ya uti unos Daski SP ka East Khasi Hills District bawa victim kadi halor ka jingja hapo Hanegrams kumba PE kilat patai kebor kala mi ka jingja ka basusi hapo Hanegrams saba iwi ni kena ibadang khatan senam ila asha jorong keti ba asha kam kor hawi na utau shin milnas u shirang batri hapo Hanegrams bari unas te hakabade ba kanigaman nakaliang kibahing ila i bakila file ka FIR ha sautrik uni ubnai Henry hadir bala file da FIR nakaliang kipulit kim simlawan marmar hatu kasi wala kadika kes ka ba kamye kadi bandi hapo pokso marsinyo ka FIR nakaliang kipulit jo kamau ning outpost kila di banwan banpet hindi kim simlale ya kata but hadu Henry trik hadin bakala wan nakaliang jo kaseng nakaliang ka Shillong mini circle hatu kapor kila wan ban kendu medical superintendent jo Hanegrams ban tip halo kan benta ba nakaliang kipulit ru kila yawan hatu kasngi hindu tering te kani ka jing penslam nakaliang ju kipulit ka pi bakadon ka jing duko haka bade ban ai kata ka baka bishar hok ya kata ka jing long jing man o jing shale ju itai khna bar kani ka kes kamdi ka kes ka batamai ni ju i kom gini jet kes Hanegrams ka juja nakapor sa kapua bad day halor ni benta hiru ba nakaliang ka sing hakisnam ki baladep ila persya ya ka recruitment examination ba kapat don ka male to female ratio prapo ki namta ki female but arpo namta ki male kumba don ki pat ki jela but ka jingi kendu mutaski but SP ngilaya batai kita ki boro ngila batai ru ba nakaliang ki staff jung Hanegrams ki nurse sinrang ki bawan po Rajasthan kilami ban protes kilami ban persya kilabat ki kirshan ru ya uta ubri balik aklam ko ditai kena ibarat dengan pa kibi jela ketang sumi kum gini ki jingja ni ba nakaliang ki patba nakaliang ki nong nakaliang ki civil society borok kimi ban persya ya kum kani ka jingli aklam ko Henry hapo Hanegrams par kakala kampung kimi kini ki nurse sindrang kimi kini ki staff na po Hanegrams ban kershan yu tau balik aklam ko undi ban pendrem ya kata jingli aklam ko yu Henry ban wat ban persya ru ya ka jingkem go jung kani ka deke ke ba itrium bat kai ka message ni kai kata ka kurwo ka baka Hanegrams ka pha shikipat ba kamut ba lada ki persa ki jungi ki kinthai kimi ki jungi ki sumar antu hatu kimdon kata ka jingeda kini ban sumar tu gila menca takti kai ka Hanegrams baka ka kan ai juba horte benta bat ka dei ru ka an ba abadon kinu ki kena kinthai ne ki kinthai ki ba don banle examen e ki doktor sinrang ne unus sinrang unumla ban examen ki klem ka jingdon jongki nurse kanthai te bali ki nong punya jo Hanegrams ki i te kena barat bana khatsa snem ba uni unus sinrang bula banle ko mera kam te nakaliang ka jungi ni i ba kaliang jong ka liang jong pulit ki suki ni nor ni benta bar ki kendon an ba ki bu makiru kamdei e ka ba e but ngila ai cimut ru ba kini kibi ru kiba kershan ba kiba protes ba ki bersya ki pulen bakin le akan tiktok ka punya
ya kiru di ban pengat kata ka section ka bak khandai jo ka pokso ak ka bata kata ka di bakilong kidon bentalang in abatement bagi ong hakten pareng bagi don bentalang banyada yu tu brio ubale ikini kam ate hadin ka jing keren ka basani bha bat SPCT ila ila aya kata ka assurance ni ila aya kata ka jingkular ini ba nakaliang juki pulit kila sim kya halor kani kebenta ho de se kala bandon ka lab sa katugis ni ba pulit marmar kami oleh tiga jaka Henry ya kabumenta kila de saman YouTube brio kila de ai kita kendon hapo pokso ai ba dikini kiwi brio kiba kersan ba kiba persya iki pulit bakin wanra ya kata jing toket ka bapiang halor kituru kamu kedma kila ai ba dikini kisni kandon ka statement ban record hapo code ba datang hapo artiu ki ong in file no chat sheet kenang ba ka code kala ban bishar ya uni brio bale klamakor atau pibu jingkli ni nomor bakati kading ya kata ngi ya keren sani ba hapo yang ba abang ya keren sepang pa poksukis kadika poksukis kini jingja ki badi cognizable offense but ki ba non billable offense kamu tang shuan ka FIR ki pulit kilalaban kep but ki kilalaban produce pokut and de ki ka ba penlong ki bat bakin slam hadu arsni sautre kala file FIR santre ki pale ki khot man kimi ban wan sign ata kot apo renja PS bat hadin kata pat hadu hendru trik kin sawan siteng senya hadin bakaseng kala let kala tukular kala ay ka press briefing kisawan ki pulit hatu papua ni kili ba beli kadon ke juli ko de nakaliang jong USP la pinchay ba de se namar ba kadika pokso kes moding ni orpus ki pala ban chim kani takadaw ki pa shirenja tekadon ka communication gap ha pring ki hindre kim ong pat ba lingba ka ni communication gap kan pentulot ya kes yong ba nakaliang jong idang pet personally abadi kadik benta bat ila patai ba kacaci no po kini hindiat skin hindiat tayo banwan but in partnership code but kawai bangyai ban ba itu brio hadu menta udang tri ya po ti ni ong iba udi brio undi shu ban tri hapo nigrims di ban weng no motor nomor kat ba udang don nigrims kamu udang la ban penkelai ki statement udang la ban penkelai ki evidence ki bodon persya ju ban keren kiwi pat ula ban intermediate muncong no ki da tin pareng yikiwi pat ki nong tri ki bodon hantu tika jingdon ko jung hanti kadang pentulot ya kan kis bangila dawa ba udi ban weng no mardori una po jing tri ba ya kata ka ju ini ya keren hapo abadi ba kanigrams but nakalian ju iru yong hot ya kata I kubur ya kata yong ba marsin cha chidi nin pa weng no kenang ba unung don kan unu kata ka bor ba penstu bakla ne le ini ka man penja ki evidence abadi ba kanigrams hatu pi ong lem pada yo spin maki ong piong la pengat ui kendon ki bejam hatu pi la panjun lem usia pi pengat kendon bedi pengat pi ka pokso aki kala ade kelupa ka an ka ba Henry kidon pat ki kendon itu ba ka jingle ka ju kin ingat ha ka tu kendon ka jingle ka jong ti ju ka ngat ha ta kendon ba ula ban sya set hadu sansnam ti kidon ki guideline ju supreme court ki ba ong ba da kini ki jing set ki ba di baduna news nam dadon kam ban kam ringi rungi ban ne kata ngiong ba kumnu beli bikam kam nu pasngi beningkong Henry menta bala don ka bala khat saman ba lawan ti kapiti ba kinumla asu ban kam ringi ngidang ai ban di kata ba dehi ban kam namar menta tu bri unos di Rajasthan community la sharis ngi du pet no shaka jalal jong chengi ni yo ban yawa teka don ka resru ba la ba escape ya kata jurisdiction jo ko tingya ban kita ki benta boro Henry ka shong ba hajing start jong ki pulen kumnu bakin toket kumnu bakin bishar bakin pha ya ka report ka babyang shopo ko numar ba bunsing iba dadon kumini jingja ka jing toket ka tulot takada hapo dakila apo communication put pan ka tulot no numar ba kindon ki evidence ki babyang bat ka sunjor no bat kamyo kata ka jing bishar ka boh tikai ko bami nak ji ka teman ka jing ni na ka jing kran tan kalong kata ba nakalian pulet kin penstet ya kane ka jing toket ka jongki kata ka beli beningkong ka baar kalong no ba ikitu ki bri ki ba mi ban kersan uni bri balik iki kam jakria ikitu ro an pengat haki kendon jokaan ka balai ba kin tap shu ki kendon ki ba kham
kat kum ka investigation juki da ki lap kin tap shu kin don khamnya ban pen saja lu kini boro bat ka basa kolong do ban weng yu na po nigrem bat banum sha yu ban tri nang ni shkhmat bat ha ju ka poru na kaliang ka seng menne ngilayo ban pha ya ka wei ka shiti shu director ju nigrem kani ka shiti ka kedu hapading ka kabadi kadi sipang ka tu jing ki bakaseng kala le shisna menchwa kata nai mi shtarik habadi bak recruitment hapo nigrem hakitu gisnam ki balade nakaliang kaseng kala persyacur ya ka jing tap kam hapo nigrem ka ba tap itang libri upana Rajasthan te kala akwa kala pan ya ka reservation ka bathmai namtaki bri ki ba di napo ka jela ban penkala ya ka rishu jong ki mil ba female nurse prapo la arpo but kiwi ki mat ki bangila dawa hatu popor ngila don kasit demonstration ke basanski Henry hadin bakal awan no kajing yakren na ka sorkar jela ki ong ban ki ong no ba wan kami kajing yakren hakatu popor la alam khmat di pa polling do ban yakren halor kata ka benta begila khot yakren ni hakatu jing yakren la don ru nakaliang ka director juga nigrem bagi staff nakaliang jung DC nakaliang ki pulet ba hakatu kusing ngila rai ba nakaliang ka sorkar hi kan chimkhia halor ki mat jing dawa jo kaseng bat kin ke namar ki sutu ba ki mat ki jing dawa jing ki long ka badon kam Henry ka basungsi pat hatu kopor ki ong ba yakani hapo shibnai ngin pen urlong no ngin pen dep no ngin kin tho ikita shiti sipo ministry Henry mental asisnem kanthi kampat kapat urlong kata ka jing kendu kapat don hi kanu ka progress ka bari bani benta nakaliang kaseng ngila bun sin ngila tho shu chief secretary ngila tho shu health minister ngila pentip shu chief minister ka jelaru halor kani kamat nomor ngistu ba ngimkwa nakaliang kaseng ngimkwa ban block ya kata ka recruitment hapo ni grams nomor ngistu ba katai ketika jaka ban ai jik sumar bat lada kiduna ki staff hentai ka digin jingdu nong namta ka jungi hi hentai ka juk aporu lada ka jing tungkam hentai kan wan kan kindi bitang ta kinas sindran ki bawan Rajasthan tikum kini ki jingja kin nang ja ba ngila batai dikata naru system hentai kan kanang yailong menta bat ni mene ngila ni indon ka khubor bakan nakaliang director joko nigrems ukwa ya ka kata ka jingi keren jungi system chua ula ka ban weng no ya kani ukwa ban khot na kata governing council kini kindiat singi bat ban pelong no ita examination ning baka norset kum baka long minute to report bat nistu ba system baka wan kan ka examination ning baka norset kemudian sarung biang kini kinas sinrang na Rajasthan ban kibi jela bat kinas kasi sini kinumi okam te halo kan ngamat ngila ya keren chai khatu ko shiti bi thok mene bangila pen poi show director ngila keren chai ba nakaliang kaseng dalilir ginum ailat bang pelong governing council kat ba nakaliang jokan nigrem skipat penbet ikitu kimat jigdawa bakaseng galabu balada kanigr nala ka sorkar jela bat kanigrem kim shimkhia halor ni benta kaseng sasisien ka haban mi madan ban persya ya kaniga jingle jung new director nigrem bat ka sorkar jela hatu pishim nem pada baga kata la sisna mentam la sempor baga du mentam la pen ben hatu mdei baga pen bi kisang pin sengen no isi kata kadi bor ka julung untai ba man kapor kawan kami jing kasuki khot kami jing kran ondala poi he jing mi jing kran kami tangga jingkular bato kan longkum ni to kan longkum tai ini kata ka jingkular ka bompoi shu shei sing kumbang ala batai bi ba nakaliang ka jungi ru imkwa ban penthut ya kata ka yat ka yeng hapo hospital nomor ba kamdi ka kanu ko office ni ke bangila ban persya nomor gistu bang dingilit hantai ban pen ya kata ka protes ko jungi kala banu ka jinta ki pajba ki baya bing ki bri ki bawan jaka sumar tagrau ngir ni shimi kata bi kwa ban ya keren tuntuk do kan ikam Henry di nomor ka jingkuman nakaliang ka nonggilam jukun ningrims bakum ka seng ngimdon la don ti bangi haban mi badan kumtu Henry da lada kani kajing kular na kalian ka sorkar bakan pej halo kani benta bat kajing kular na kalian kani grem bakan budin ya kani ka bakan budin ya kani benta bakin syong ban perkat halo kimat ki jing doa jungi dala kim urlong lada ki weng no kita boro baki penlong ki yaj bi kum kili akipor ki borem na kalian ka seng haban mi badan sisien pa hatu ngi sutu pemerintah ka sebelum sok election sitting semua jong ka MP election ngatrai ba penting ki penbin antara soal election atau pintu bu jing thon antara sorkar bede
pi ka election kaya ling ba ka election ka issue jong ka issue Kalau mau tentang kisim kabur, mau bahas tentang haki isu kisim kabur pentingnya apa? pi kata ka jing penbi ka jong ki lese kala kila ban penbi ki ba ne ki wiki brio ende yangi ki nunga ban penbi ni yang scam ya kanong rem ke i bala ya keren ke i ba ka jut ni ibat bi ka jutang henry kum ka seng ni shop ngin le ya ka ke ngi wat banya ni ti banya niat jing ba ki kendon shop ngin mi chkhmat ba ni ki ni penbet ni akren ni ai ki jung tho ni ai ni kendu ni batai tik patek onda ni iba kam jai kita ke jing kular ke jungki ti in sangi madan tikiti kata ka jung jung pi ba kila ban penbit ni nama tak election ban ngin bangin sange no ka jing ki ni ke kata kanum don namar ba kum ka sang inum peji kata ba ka don ka election kam don election ha ba don ka jing dawa bang hemi badan ni habmi bi kanung kapor